Shong khun shong, shong. Shong. Em ngi shu wan kai phi lawei. Oh, phi la poi slam. Hooid, nang shu poi hi. Mei, ngi wan khnang shane ba ngin ïa khot ïa i lawei ba ngin la leit shnong lashai te. Ngi kwah ban ïalam ïa i lawei. Phi shah ne mei? Nga kwah hi ba phin ïalam kai ïa i lawei sha shnong jong phi lashai. Namar ba mynta i la kut exam. Ka mut i lah ban leit ban pynpyngngad sha shnong jong phi. Tang ba ngam nud ban shim ïa ka rai namar u kpa jong ka um pat don. Te ap ngan sa khot ïa u kpa. Un ong kumno. Hooid mei, kaba dei kata. Ap mo ngan phone shuwa ïa i kpa ka lawei. Hello kpa. Oh, sngewbha wan sha ïing shiphang. Namar i lawei te. Nga don ban ong ei ei. Oh, hooid ta ta ta. To i la wan la wan. Balei kine phi phah wan ïa nga? Oh, shong shong pa shong shong. Ani. Pa kine ki paralok jong nga kiba na Bhoi. Oh, kumta. Oi pa. Oh. Kumno phi long? Khlaiñ. Ah, biang. Ta. Te phi la poi slem? Hooid, la bit hi. Kine ki paralok jong ka lawei pa, ki kwah ba kin ïalam kai ïa i lawei shapoh Bhoi te. Phi phin ong kumno? Oh, kumta khun phi kwah leit kai sha Bhoi? Hooid kin pa, nga kwah tang pa ban ïohi kata ka shnong nongkyndong ka long kumno kin. Oh, ka biang kein kine ba kan leit kai shata sha Bhoi kham pyngngad. Te khamtam mynta ba ka la kut exam. Nga kwah hi ïa i ba kin leit kai pynpyngngad ïa lade. Khublei shibun mei pa ba phi la ai ïa i lawei ba leit sha shnong ngi lashai. Te ngin sa wan shong ma ngi ïa lawei lashai. Te mynta ka por ruh ka la janmiet te ngi hap ban leit na pa. To. Sa da leit suk kein khun ma. Hooid te mei. Da leit suk. Ta. Ki lawei di on ïa itu paralok ki. Lawei. Oh, lawei. Oh, phi la ïa poi? Hooid, la poi. Ale rung dong. Oh, phi kut wan shaw ïa i lawei? Hooid mei. Nga i ba i lawei i la dep khreh naduh mynne. Oh, ka biang kein mei ba ngin ïoh leit tang kloi. Namar shanti ki kali ba jynjar em. Lawei. Lawei. Oi mei. Oh, phi la ïa poi? Hooid. Ei, shong kane kein khun. Khun, tang kane kawei nga kwah ban ong ïa phi. Haba phi leit sha ka shnong jong kiwei, ïada ka burom ka akor jong ka kmie bad u kpa. Oh khun. Shim khun kane pisa. Khublei shibun pa. Bad ïa mei ruh kumjuh. Kam lei lei khun, tang ba phi da tip sngi. Hooid pa. Ka jingsneng jong phi ngan kong. To, to. Khun, haba phi leit sha ka ri kiwei, da kynmaw ban leh tip sngi, ban ri ïa la ka akor ka burom, ban leh tip sngi, ban leh don akor. Mo khun? Hooid mei. Phi sngewthuh khun ka pyrthei mynta. Ka pyrthei kam dei ka pyrthei kaba bha. Ka pyrthei dei ka pyrthei kaba sniew. Kat shaba phai tang ki jingeh suda, bad tang ki jingsniew suda. Da ïohsngew ïa ka jingsneng jong nga ka kmie bad u kpa jong phi. Phi dei ban ri ïa la ka akor ka burom. Haba phi leit sha kino kino ki jaka, phi dei ban leh tip sngi, ban ïaid ha ka lynti kaba beit, khnang ba kiwei kin ym ïoh ïa ka ban kynhie ïa phi. Phi lei lei halor ba phi dei i khun marwei jong nga, ba kat kane ka ïing ka sem phi don, kat kane ka spah ka phew phi don, te lada phi pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, katno khun ka ïing ka sem ka jong ngi kan long kaba shah lehraiñ. Te phi da ri da ïa la ka akor ka burom jong phi, khnang ba kiwei kin ym ñiewpoh ïa ngi. Mo khun? Oi to mei. Ka biang hi keiñ khun ba phin ïa leit noh, namar ka por mynta ka la kem dum kumne. Tip ka lynti sha Bhoi ka long kaba kumno. Te ka bha hi ba phin ïa mih noh mynta dang shai. Te da kynmaw keiñ khun da phi leit shata ka shnong, da phi la poi ngin sa phone ïa ngi. Sa phone ïa nga i ba i pa. Mo khun? Oi to to mei. To mei to pa, ngi ruh ngin ïa mih noh. Ïoh shibit ïalap ka met. To da leit suk, da leit tip sngi. Da ri ïa la ka kor ka burom. Da leit suk khun ma. To mei. To. Ta. Ta, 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 ta. Hei khun. Shong suk to. Ha, hei khun. Oh, ka mobile ini i lawei i la klet. Lawei. Kane ka mobile shim khun shim. Shim shim khun kane ka mobile phi la ino shim. Shim. Da kynmaw keiñ khun ban da poi hangta phin da leit tip sngi ban duwai ha U Blei. Bye mei. Bye. Kynjah em kpa ba la leit ka lawei. Kynjah keiñ. Ni ban da ka sah slem te da kynjah. Te to kpa phi dang shong phi, nga nga leit treikam shuwa. To, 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 to. Mei. Ngi la wan. Oh, phi la wan. Ni keiñ mei, i paralok jong nga na Shillong leit klas lang. Kwah ban sah kai shane, kwah ban sah pyngngad em. I kwah ba kata ka Bhoi jong ngi kan long kumno kan. Oh. Ini keiñ i mei jong nga. Ale, ale, rung shane. Nai lang ei. Rung bai kutu. Ya. Ale. Ale. Shong tu ei. Shong lu mala ei. Hai mei. Oko. Oi mei. Ngan ai khublei hi ni hynmen hi para me. Oi. Lani pha ma? Ha. Te li re ni pray sa sar re. Ha, le khin me ma sang kyrmu. Te ka du la het la. Sengaja. Oi, phi pat balei kumne dang ïong dang ïong. Nga shah sngi de. Ai khublei ni paralok jong nga. Hi. Nai le rai. Jingbam la thik phrek jong nga. Oh, ma tu poplas tu. To. Dang shong phi mo, dang tu sha shwa. O khun. Oi, phrek. Shim ne ka bag bush tu. Dang shong phi mo, ngan leit tiew sha lang phrek ne. Siew kumno lawei ïa sah shane? Siew pyngngad palan. Ap kin lashai mo da la dep kam sa ïa leit kai. Tem jaka pyngngad pyngngad la shane. Ita ma. Kin nga ruh kwah kai ista. Ni kham slem dei ta ka sha. Siew ka la kham. Mei. Kham kloi sa ta ka sha ni jingslem. Ni sa shane sa ïa dih malu mala ei. Shane. Jingbam. Hadi ni sha ïa ka pia shibit. Te bru, ba bru bre da. Te lok te kat ka puri de phareng ma te. Jujir da no no ba. Ïa phet dei buh ni puri. Ïa ni paralok ki sha kamra, ïoh chong da ha ki chidat. Tong me. Ale lawei, leit sha kamra. Ki leh khun kumne pynmynran ki ha nga, ki leh wan ki sha shnong, kren ki ha nga la ki nongwei. Ni leh ïu ni mei nai de ni than se. Ka pyrthei ka la ïaid kumne te mei. Kumta hi se khun, wan sha shnong da kren nang ktien jong hi i, e phi sha sor da kren nang ktien sor hi se. Ni to la biang nai de ni than re hu, pyrthei a long kumne ngi hap ban ïa bud. Hello khun. Oh, phi la poi. Phi la poi slem. Oh, to, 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 to. Te kumno khun? Oh, phi sngewtynnat. Ah, to, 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 to. To, khun, to. To da kynmaw kein khun ban, mo, sngewbha, sngewbha. Ïa i mei namar i kynjah. Ba i don marwei halor ba i pa jong phi ruh i dei trei. Te nga nga don marwei ha ïing, te nga kynjah te khun. Sa da kynmaw ban phone ma. Ta. Ta, bye. Ta. Ni nga kmen ba i khun jong nga i la poi ha ka jaka i kwah ba ïa. To nga kmen ba i te tip sngi. Ado. Oi mei. Hei dei tong um nga ïa, e um re hei khyndiat ba. Um kor ba mynta shi bnai e re. Hei dei tong nga la um tolong hei. Ni thait phah ïa ka phrei ruh em. To to. Lawei. O lawei. Oi mei. Hi ruh khyndiat tong um lang bad i duh. Oi mei, nga kwah leit lang. Ïa khun ïa sa leit bha, ka lynti ruh kaba sniew. To mei, ym lei lei.